Ka seng Hynñiewtrep National Liberation Council, HNLC, mynta ka sngi ka 13 tarik jong u Nailar 2022 ka la phah ïa u syntiew ban buh ha ka lum jingtep jong u Bah Cheristerfield Thangkhiew, General Secretary barim jong ka seng, uba la shah siat ïap na ki pulit ha ka 13 tarik mynshem snem ha ka ïing sah jong u ha Mawlai Kynton Massar. Ka HNLC mynta ka sngi ka la phah ïa une u syntiew ban leh burom ïa u nongïalam barim jong ka ha u ksiang ba mihkhmat ïa ka HNLC, u Bah Sadon Blah, hynrei na ki daw bym lah ker, u Bah Sadon Blah u la aiti ha u President jong ka Mawlai Circle, u Bah Sanbor Rapsang, ba un leh ïa kaba donkam ban pynpoi ïa une u syntiew ba na ka liang ka seng HNLC ka phah ban ai ha ki bahaïing bad ban buh ha u lum jingtep jong u Bah Cheristerfield Thangkhiew. Ba ki don ki meeting ki bym lah ki ba sorkar. Te lyngba u ksiang, namar ba u ksiang u dei u president lyngba duh jong ngi. Nga ruh ba dei member jong ka seng HNF ba la kham rim. Te la aiti ïa nga na bynta ka seng ba pynbuh lem ïa une u syntiew na ka seng HNLC.